Mentang sini dan haknya ke office jong ipa em hangnya hima sora banyak dua ipa em halor kata ka jing sha nyo lane kata ka jing sha label jong ka snong sora kum kata crime prone hills hakida ki national media but ki ba harin ka jing jong Raju Raghuvanshi but ka kurum jong labon ba ki jing keno ki ba nakapos i haki social media khamtam ya ka jing keno lamler jong ini national media te henry mata si ka khandai tarik hadin balalap no ba kasonam kalawan kalale ban sarandar no iladi hangte ha UP but kalapa usai ba ka snong sora kamdon kti ban ya hakre jing penyap ya uniu nongwan kai hangne ha jala jongi te mentang ini karan pa em fi i kumno harin katuka khobor kabangi la i ba lalap no mo ya katuka met jongi jong tu rang ba haka ju opor ka kurim lu kalalet ban IT no era dia kum tu tengi i baro kata ka jing sya keno kala lane kata ka jing sya ya lam bakla haki national media ban ong ni ba kata ka snong sora ka de snong ka bomlong hi snong kon ma pa em menta hadin ba pila i ka to khobor le se asngo khamlat na kata ka jing sya ngaso ba ngaso men cibun kelapau syai ba ndai ke snong sora ne thai sora ka ba mlen ban le ki kam kelumar penyap briu ne ban syok briu kam simdan kanu dan rei nakaliang ki ngi lomba ki sosial media bagala jur ke jing kanu ya ki masora dan markata ngi dap jing susi ban nakaliang jongi ki masora mentangin sapelong da kawi rali hakane tayo kanang bagi pai ba nongwa jok ka sakane thai kin tip sisai ke jing sya brokai abu ke jing kerpan nakaliang ka state government pada ban simkia kene kam ban le kanu ban syongkat kum ka ai ya kitu gibreu ke pentok bria ya kane song sora jungi ba ya state di brokoi nimla ban ong halo ke jing mi ki media ten rei kasyong nomor ngimdon kabor ban le ya kini media ten rei kasyong state government bade ban le ya kini media kan ban khanglan makanum ja kum ki su kini ki jing pentok bria ya state brokoi ba ya kisnong kitau po himasora nang nom ja su adian abut mo di rali kan ban panpau ngenda tho de pakan ban panpau ba kanika tanjong isene kamdon ngi pusyajur ya ka to jing keno jongki we ki state ya kanika state ko jongi masane ki bon tourist bawan dengan ra la pakan kadang bagi tourist tu bawan sane kentip kenyi i ke jing sia kanika ye long balam ler mo nagalen jong ngam pedang ye kanika jing keno jongki nomor 4 juja kum kita ke jing rabor ki bri ban tap sakram se judan kum ta ngimpa di juyo kita report sewa polis department ro kamsim yo kum kita ki report banong kum ta bugin kidnap ki bri negen buri ki bri se kram ki kro kat ni turis ki wan sane sangi kem ju ai kan kono dak sneo kono kubor kali turis kamtam ni turis bawan na bar ri kem ju dan kan jing keno ki ong ba sora ka de baba bat judan kan ya dat bala kendo par fi mata si le se la ne ban pin ya thu khandiat ya kapor ka jing yat jong ka hima sora na kisnam ki ba manchwa hadu kapor ka jing wan jo ki kane ka tourism amanong bat hadu kini ki ka jing ya kala ka jing fair ka ba pila ui ti ka jing kala ka por ma pa wan tourism don e ru sangi ngi em sok dan rei da bawan kan tourism labun tourist bawan sane dan rei kam judan kan ke jing le kelumar jong tourist bawan sane sora man laki sinong ki don laki jong ki tourist spot ki homestay ke tem jo so na ki liang ki tourist bikin uat ha be de homestay ne po isnong mam judan kan ke jing penton na ka liang ki samla jongi na liang trai sinong jongi ki tourist bawan ne sora baro ki tourist spot le tourist viewpoint gini bar hai gum seru ki de ban bu CCTV rang ban kham sang ga ya ga ma ban lap ge ging nong le kham sni te kerpa kham tam na ka leng sorkar kan simkhia bai ga ne kham ban le ban kam kat komplit ti jong ka ai